Khubor nakaslem jong Bakongsan Hima. Kublai pi perlok baro hangani kapor ngapri skom hai pi ki Khubor Bakongsan Jong Taïew mat manga open chelak yang mat ki Khubor kilong kumni. Menteri rangba ke jela ukonrat kongkel sangma ulaong hadin ke jing jorjong uslap bat kale air ha ka santri ujemang arajara ar pusau ha ka ba kiladan bon teli kilong yeng long sem gi bla sharong bat sha penjot ha kale air bat uslap ha ki district ba pher bat ha ba persang man wat bnya kiladan hado south spa tam teli kilong yeng ki bla sha penjulor ha kale air bat uslap habaya keren berkilat patai Khubor ka henreu ter jemang arajar arpusau nakal yang u konrad sangma ulaong ba ula depan pha igi bor penya district ba kim shimkhia ban penbiang igi jingdon kam shekito gi yeng ke baramat igi jingsha linshop igi jingsha penjulor badru ban penbiang igi jingdon kam hagi yeng kisam Menteri rangba ulaong ru ba menshwa habadon ki jingsha linshop haki bor jong kamariang ki jajing yaram ki bala ban ai ki dei tang ukau bat ki wei ki marbam bat klem shim la sha nikin thom ya ki wei pat ki jingdon kam haki yeng ki sem henry hadin ba ka sarkar kala penkela ya ki kindon ban ai jing yaram menta ki deputy commissioner Jong ki district ba pher ki la ban ai ki la jing yaram klem dan kam ki jing menjur na ki bor ba halor ha ka ba ki la ban ai kat kum ke jingla bat ke jingdon jongki ukonrat ula pentip bru baki lat jingeram kila ya shakman bat kila don bun teli kilong yeng long sem gi belayo gi jingeram naga sarkar bat ula pentip bru baki yeng ki bempat yo ye ki jingeram kin sa yo no hishan hapo ka arfusau kinta USP ke East Khasi Hills Urituraj Ravi habaya keren berkilat patai Khubor hagan reu ter jemang arajar arfusau halor ke jingjias din pasti jang kowe ke khna puli hakawe ni ki jaka puli ke badan hak sor Shillong Hamalai kabadai ke Shillong Polytechnic ulaong ba kapor menstep ke henreu terik Jong ujemang kipulit jong Hamalai police station kileo jingtip na unonga pahara jong kene jaka puli halor ke jingsdin pasi jong ko wei khna kan thei hapo ke jaka puli bat yakani lalap hangapor arbj menstep haba persang man kali ya kadautan rang ka penong ya kene khna bakan sden pasi na kaliang SP uliat ho bakatanat pulit kerang penlong ya jing to kit na baro kiliang halor ka e kadau ka penlong ya kene khna bakan sden pasi da kispang kisamna puli ki bangat center Hasin Mary's Mazzarolo Higher Secondary School Joai harengkat ke jing sanran lang ki me ki pajong ki kilawan turkin sansha kata ke school haka henreu tre jimang ban penpau ye jing bitar halor ke jing bakla ka rukom ai ye ki kot jingli haka examen neat ha kata ke center ye ke examen la khot penlong da ke NTA haka santrik ujimang kabare ke sngi ublei ki samla ke dia khon ye ke examen haba crunch kila pathai Khubor kila kno ba ka don ke jing thormur ha ke jing penian exam ha joy center ka badai ha St Mary's Mazzarolo Girls Higher Secondary School joy kila kno ba ke jing thormur kalong nado kor kom ai ke jing kali bat ke jing shim ya ki admit card halor kani ki khna ke be kunya ke examen kila ai ke jing tho show controller ke neat lingba ke center bala pha copy ru sha u menteri katanat puli puthi ka jilla u rakam sangma nangta she ki deputy commissioner but kiwei de ki bidan benta bala lai pho tli ki yeng ha ki ar tli ki snong gi bakin thom ha ka snong nongklung but nongklung rim West Khasi Hills kila julo but jon hadin ba uslam bat upriya ubajor ula ther ting e haba pentip yagane nakaliang gire orang ba jong kete kisnong gire tho bagate ki jing jia kala jia ka santrik jong jemmang arajar arpusau haga por thandai siteng min med haga bala ong baga jing hab jong priya kala ne palat lai pho minin aa Shisho laya thoru bahalor kete jing julor jong yeng kisem nakaliang block development officer jong nongstoin CNRD block dalade ulalai ban her jorem ha ka ban kaliang kite kisnong kila pen pau ye jing sngungu yo video ka nongstoin block badro ye office jong deputy commissioner ka West Khasi Hills district ki bara shimkhia marmar maria pentip
ya ka ka bala jia bat ki balawan haringkat ki tin sop yeng ban ai jing erap ne ka benta banyada na uslap uban wan shisho ne galang sekretari snong ulong bakum ka snong hi ka pen pau ye ka jing khuble ki officer ki bala perkhat ye ka snong hapdeng ki jing ki balawan haringkat ki jing yaram uba khars emli ule thoru ban nalor ki yeng ki sem hakate ki jing hap jong priya ki jing thong jing tap ru baro ki bakin thum yo biskot u reu hadam bat ki wei kila julor lun kawai kan hikai ya kepada tip kerteng gum ka kong tel daris nong bri ka hikai ha school lat nong se lower primary school ka bala hikai la jan palat khandai sna menta kindet kin san gala sha weng no na ka kam gum ka nong hikai kum ta ha ka bai bat kani na kalyang ka hnyo trap youth council soyong circle hadin bala yo ya ka jing ujor ha ka hnyo trap jemang kala let ban pan jing shai na USD SEO halor ka jing sha weng kam jong ka te ka long kami haba keren cikilat pathai Khubor harin balada banyak kendo USD SEO nakaliang general secretary jong ke HYC soyong circle uba hamar bamut thaba ula ong ba ya ketika long kemela de bantung kam de managing committee jong ke lat nong se lower primary but kabala sedang ya kam nado ka khat santarik urempang jong snam arjar khat henre kala shaweng kam no ka lai tarik ujemang arjar arpusau bala ong ru ban nado ka snam bakala sedang ban kai karado menta kani ka longkmi kamshim na yo satya ya katulong shishu ka seng kat kum gijing ujor bala yo la ong ba ya ka kong tel daris nong bri la weng kam do head teacher jong ka school uba professor shila but ka seng kala thoru ba uteu head teacher ula dawa pisa hado san phau hajar tingka na ka kong tel daris ban penbyang ni ki kot kisla jong ka na ka benta ban yo peteng byang ya ka kam nong hikai hagabai dei bat kani na kalyang ka seng HYC kala pentip ru ba ka jinge kendo yo SDO ula kular ba unsa pha da ka show cause notice hagabai dei bat ka te mat u superintendent of police ke East Jaintia Hills u Giri Prasad ho kruwa Khubor bala penmi ha ka prantari u jemang arajar ar pusau ula pentip baki pulit jong umshnong police station harengkat ki be trailang hadin ba penlong ye ke jing talasi ye ki kali ki ba yat ba yang lingba usurok ba ha East Jaintia Hills kilayo ban bat ye ka wake bus night super ha ka balayo ban kurup yo drugs heroin naki langut ki bre ki ba shong hagri ka bus ka bawan na silchar Assam de ka jingtmu ban lech shagahati yagini ki bala syakem latip kerteng kumu Amzad Hussein Laskar khat prasnem karta ubana kasnong Rajnagar Kachar Assam nangta Monip Hussein Baskar khat prasnem karta ubana kasnong Bangram Kachar Assam bat Uchamir Hussein Barbuya ubana kasnong Silchar Kachar Assam nagamet jong kini ki langun layo ban kurup hadu sao pau tuli ki sinduk sabon ki bala tap yo drop heroin uba shongdor hadu lai pon hendreo klor tingka nangta kendai pon lai puwe kilo ukenja bat sao tuli ki mobile phone nagalyong SP ula pentip ru bakani gede ka jingyo kem drugs ka basan balada nyo yo ke jingyo kem katanat purit ya ki bakhai drop hapo ki shiphouse ngi kala kot sha ka khatsan klor tingka hagabe bat kani na kalyang katanat pulit jong ke East Jaintia Hills kala pendrung de mukot duma ka bahapo ka an NDPS Act u MLA ka Maukan Row constituency ubana ka seng Voice of the People Party uba Livingstone Kharprang ulalit ban ai jingerap shikilong yeng long sem giba shem lanat hagashnong Maulen Ray namar ka jingsha lin shop hagi bor jong ka Mariang Dangshen Uniu MLA Maria yo jingtip lingba ka phone na urang ba snong ula phone woodwood show deputy commissioner ban penpoi gila jingeram bat hagajo ka por ula mi shakikato ka ni teligi long yeng ki ba sham lanot nagaliang UDC ru lingba ka tanat disaster management ula le ye ka badan kam de ka penpoi gitin sop yeng ne ki CGI sheet sha ki long yeng ki bala shakta nagaliang uba kharpran komu MLA Ula pen pauru ke jing diau halor ke jing mi Khubor ba pen poi jing erap u MDC siki long yeng ke bala syakta bat bo MLA u klem le AA uba kharpran ula ong ba ya ke jing erap ke bawan nagal yang kibor sarkar emdei ban shim kabu bat ban kamburang
Uniu MLA jong kemarin keneng constituency ulaong bahagi jingjia balin shop ke eryong yiki katto ka ni tili ki longyeng hamaulan rei klish nong nakaliang jong kumu MLA ka than ulalet ben ajing irap sha ki hinreo tili ki longyeng ki belasak ta jur hagani ki jingjia hamaulan rei ha ka jingya dan ringkat orang ba snong orang ba dong lembat ki dikhot ka VPP maulan rei unit bat kiwe Habakren na kajing ilang kabalingkot na kaliang MLA ula penpau kajing semungu ya kedor bar senong kabala simkia ya kani bat pentip marmar su MLA hakabedei bat kijing jia UMLA ula ai kubleiru ya Deputy Commissioner ke East Khasi Hills lingba katanak Disaster Management Department bagala simkia ban penpoi gila jingerap kum kitin sop yeng sha gini ki longyeng ki bala shakta bat sha lenshop hakibor jangka mariang uba kharpran ula ongru bayya gini ki jingerap ula ahi na katulop jongu namarba amshim ladon kanu ka Special Emergency Fund ha bajia ki bakum gini ki jingjia Haga juga por na kaliang MLA ula kenturu iki por sarkar ban mangno da kata ka Special Emergency Fund iki MLA kamtam da jia kum gini jingjia khnang bakan yarap shibu ni ginong mikmat ban penpoi gila jingerap shiki longying kibala sha len shop bat shem lanan ka sing hanyo trap Youth Council sengkme haga janme jong ka shipotri ujumang arajar arpusau kalale ban khnra bat kem ya bol mut ginong di drop na khrum ge jaka penyang kali jong muda na kiting road bat na kiwei pada kithan ki badan hakhandai la ki dikhot hagni ga sin khanrang ba lai kala kem ye shibon ngot ki khna kinthom ki shinrang bat ki kinthei bat kini baro ki beli kem hamuda ki dan hado artho argut ha ka ba saungut na kini ki kinthei bat khat prangut ki ki shinrang ki babon na kini ki bra shakem ki dei ki bamde ki khasi hinrei ki ladon hipan katto ka nengun ki bade ki khna khasi haga jing talasi na kamet jong kita ki kena di drop lalam ba ki don ye ki drop nangta ki thernia inject ki dendrite kinja bat ki wei nakaliang ka seng haga bidei bat kani kala thanglut plan ni kita ki jingdi pun buan haga jaka penyang kali ha parking lot jong muda bat hakmat jong kita ki kena di drop hi kaseng ba ajing kren kalong ba haba pet ya kita ki kena amtang bagi dei kita ki nongdi hinrai kila deiru ki nongdi namar bala lap shibun ki drop ha kamet jong kini ki kena Susu la ongru baga seng ka haban shim hi yegene ka sen jam namar bakam shanya ashu ye katanat pulet namar bala ki pulet ki kem ye ki nong di drop tang ka to ka ni por ki la plat no bar ka ni ke jingle jong ki pulet kala bandon aa shalenden ti perlu da ki khubor ngi la boy shaka bakot kana do benginya syam yang ha wai pat ka tayo ha ai khublei ka por bakor dor jong pi khublei sibun